khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ha ka 29 tarik u Risaw 2020 ka la dawa ïa ki seng saiñ pyrthei bapher bapher jong ka jylla ba kin pynbor ïa ka sorkar jylla ba kan bud dien ha kaba ïadei bad ka issue ïa ka jia khappud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam kaba la sahteng mynta da ki phew snem. Ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India bad ka jingbud dien ban ïakren bad ka sorkar India na ka bynta ban ai jingmynjur ïa ka sorkar Meghalaya ba kan pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla baroh kawei kum shi bynta ban teh lakam ïa ka jingwan tuid kyrthep jong ki bar jylla bad ki mynder ri sha ka jylla Meghalaya. U chairman jong ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, u Bah Rastingwell Thabah, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka seng kan sa nang ïai bud dien ban ïakynduh ïa ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ba kin pynbor ïa ka sorkar ban pynurlong noh ïa kine ki lai tylli ki issue kiba long ki issue kiba ha khmat eh jong ka jaitbynriew, hynrei ym ban shu pynlong ïa kine ki issue tang ban khroh vote ha ka por election. Shisien pat kane ka dei ka jingpynsngew kaba la bun bun sien ïa ki juh shi ki juh ki issue. Na ka liang jong ka sur jong paidbah ngi dang shu ïakynduh ïa u president jong ka HSPDP Bah KP Pangniang, i Bah Renikton Tonghar, ba dei secretary jong ka HSPDP. Ka party HSP ka dei ka party kaba la slem bha hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te ngi sngewkmen ban ïathuh ba hadien ba ngi la ïakynduh ïa ki ngi i, ngi shem ba ka syrngiew jong Bah Haping ka dang don. Bad ka jingïakren ka long kaba sngewtynnat bad ki ïathuh ruh ïa ka bynta ka jingtreikam jong Bah Haping ba long briew ba jar jar ha ka por ba u ïakhun wat ïa kane ka border haduh bun da khlad noh. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat kaba ki shim pat ïa ka rai hadien ba ngi la ïakynduh, kata ka long ba na ka liang ka party HSPDP ka la shim ïa ka jingmynjur ba nangne shakhmat kine ki juh shi ki juh ki issue kin ym long shuh ki issue jong party. Ki la ïashim ka jingkut ba kin long noh ki issue jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Kata ka long ka jingïarai. Te nga ai khublei kyrpang ïa Bah KP Pangniang ba long president jong ka HSPDP, kumjuh ruh i Bah Renikton iba long secretary jong ka HSPDP. Kaba ar nga ai khublei ruh i Bah Sanbor Shullai mynta ha ka 24 tarik mynta u Risaw, uba long MLA jong ka Shillong South mo. Te hynrei ngi khlem pat ïoh ban kynduh ïa i. I la ai ka shithi sha u Amit Shah ban shim ïa kane ka kam kum ka kam kaba khmat duh. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka sur jong paidbah ïa u Bah Sanbor. Namar ba u la ïaid shakhmat ïa ki kam khlem pat da lah ban ïakynduh. Hynrei ngin sa leit ban ïakynduh ïa ka party BJP bad kyrpang ruh i Bah Sanbor. Namar ngi i ba u long kyrsen na bynta ka ri BJP. Haduh mynta ngim pat i ba ki don minister kiba la khih shakhmat. Hynrei ngi shu ïoh ka jingkular ba kin ïakynduh ïa u Chief Minister jong ka sorkar jylla. Te halor kane ka bynta te ngi ruh ngi don khyndiat ka jingai jingmut ha kaba ïadei bad kane ka issue kaba dang sahteng haduh mynta bad kata ka dei ka boundary. Ngi buh nangne kum ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan thaw noh da ka Boundary Commission kaba thymmai. Ba kan buh ruh ïa kane hapoh ka assembly ban pass ïa ka kum ka resolution. Ngi don ruh kum ka jingai jingmut nangne shakhmat ba ha kajuh ka por phin thaw ruh ïa ka state committee. Bad ha kane ka state committee kin kynthup ïa kine ki member, ki CEM jong ki district council, nangta ki CEM jong ki hima, ki lyngdoh jong ki hima, ki Dolloi, ki Wadadar, ki rangbah shnong bad ki sordar shnong jong kato ka border area. Ngim kwah ba ki da burom ki IAS bar jylla kin shim ïa ka rai ban pynbeit ïa u pud u sam. Namar ba shisien leh da kane ka state committee kaba ngi thrang ka long ba kan beit noh shisyndon. Kata ka long ka jingai jingmut. Bad ha kajuh ka por ngi i ban mynta kane sha East Jaintia ki development ki sah haduh kato. Kat haduh ba ki lah byrngem ban boycott ïa ka election. Te ngi buh hangne ruh kum ka jingkyntu na ka liang sha paidbah ba shim ïa ka rai da kaba burom. Rai noh 30% ka bhah lane ka scheme kaba kyrpang sha ki border area. Katba ym pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam, shim noh ïa kane ka bynta ban ai scheme kyrpang noh sha ka border area. Kane ka long kaei kaei kaba ngi don ban pashat ban ai jingmut. Nangta pat ngi i ruh ka don ka jingïakut jong ka central. Ka shithi central ba la thoh shithi sha ka sorkar Mizoram bad sha ka Assam ba kin pynbeit noh ïa u pud hapoh jong ka 20 tarik jong une u Lber u snem 2021. Te ngi buh ruh hangne kum ka jingkyntu bad ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba shim ïa ka kabu, balei ïa ka sorkar jylla Meghalaya ym shym kynthup lang. Te ngi kyrpad u Chief Minister ba sngewbha ban shim ïa kane ka kabu bad ba ngin ong ruh ba nangne shakhmat ngi kwah ba kane ka 20 tarik jong u bnai Lber u snem ban wan kan long ruh u soh uba ngi thrang da ka sur jong paidbah. Te kane ka dei kawei na ki bynta kaba nyngkong bad ka bynta kaba ar kaba nga don ban pynsngew khyndiat ka long shaphang ka kam hapoh Ichamati. Kane ruh ka dei kawei ka bynta kaba ngi sngew. Da kaba burom wat sngew phylla ïa u jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep u la dep shah hiar sumar jar jar mynta. Bad kata ka long ym lah len. Wat da ha Shillong ka jong ngi ka ri kaba ngi ju ïa ñiew ba ka ri kaba la biang bha ka por ba dang khynnah nga kynmaw. Shisien ym pat khih u nong Mawlai, ym pat khih da ka jingïakhih. Ha ka por ba dang khynnah nga kynmaw. Te hynrei haduh mynta katkum ka research kaba ngi ïoh, la poi 115 ngut ki bar jylla kiba la ïoh ïa ka nam Paheh, Padeng, Parit. Kane ka dei ka jinghiar thma kaba jar jar. Ha Ichamati lei lei 30% ki la ïoh ïa kane ka kyrdan, ki la shah hiar thma. Ko ki longkmie, da kaba burom nga buh ka jingkyrpad ha ka lawei jong ka jaitbynriew. Nangta ym dei tang kata, kaei kaba ngi ïohi ruh ka long wat tang ban thied ban die ki kynja doh masi ruh imat ka eh ha ki thaiñ Ichamati. Ka jingkylli ka long balei? Ynda haba nga la ïa phone u sordar jong ka Hima Mawlong, u ong ba kine baroh ki buh ka jingeh. Namar ka Hima Mawlong haduh mynta haba nga peit ïa ka website jong District Council, ka ak jaka ka don tang khyndai sla ha ka snem 1960. Tang khyndai sla ki aiñ jong ka Hima Mawlong. Kaba ïathuh ruh tang ïa kam jied sordar, kam don ei ei. Ka long lymboit lymbiang. Te shisien bym don aiñ, da kaba burom la wan u Paduh uba nabar, Paheh uba nabar, u bar jylla uba kham bit kham biang, ka la long ka shim kabu, ka la long ka kabu ïa ki briew kiba don ïa ka bor ban ai NOC. Phi leh ban imi, phi leh ei ruh kin ym tip. Te kane ka dei kawei ka bynta kaba ngi sngewkhia bad ngi la ïakut ruh ban khot noh da ka sur jong paidbah ban ïakynduh ïa u sordar jong ka Hima Mawlong. Sa kawei kaba nga kham shon eh ha ka por ba ïa peit man ha kane ïa peit YouTube, nga buh hangne ka jingsngewkhia kyrpang ïa ka Hima Sohra. Hato yn bishar syiem hapoh ka ïing syiem Hima Sohra da ki kyntien nongwei? Nga buh ka jingkylli, nga ïohi ka long kaba sngewkhia. Haba bishar syiem, yn bishar syiem da ktien nongwei. Kaei kaei kaba nga long kaba sngewkhia. Ngi baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia jong ka Bri Hynñiewtrep ngi kren da ka ktien jong phi ko ki nong Sohra, ko ka Hima Sohra. Te namar kata ka daw nga sngew ban ong kane ruh ka long kawei ka bynta kaba nga buh ha khmat. Ba la kumno kumno ngi dei ban phai sha ki aiñ jong ka Hima. Kumba ka long mynta nga tip haduh mynta ka Hima Sohra lei wat tang ka bill ruh ym pat don hapoh District Council. Ngin ïa kren sa ïa ki act bad ki rules lei te ym poi shaei. Te kane ruh ka buh da kawei na ka jingeh. Kaba hato sngi ba peit YouTube, uwei paralok u la kum kren dom ïa nga. U ong ban da long kumne kam don jingmut, phim tip ki syiem ki lyngdoh, ki Daloi ki Waradar, ki sngi ki dei tang kiei. Nga ong balei phi kren dom ta, peit u ong na ka rukom ïa pynïaid, ka rukom ïa kren ha kine ki sngi. Ai NOC kulmar, hap mih ki khun samla ban ïa pyrshah, namar bym don ki aiñ kiba biang. Wat hato kine ki syiem ki lyngdoh, mynta ki sngi kim lah long re mo ki ATM jong ki CEM lane jong ki EM elaka. Nga ong phi kren bieit kumta kam long phi. Namar ha phi kren nga phi dei ban pynshisha. U ong em kum kane ka khep ngi la kum dom ngi kum kren. Te hynrei nga mut ban ong na shakhmat ba kumba ka long mynta ki act, ki aiñ, ki rules jong ki hima don tang ka Nongstoiñ bad ka Shella kiba dang biang. Bad katto katne ki hima, te kiba bun ki hima kim pat don ïa ki act, ïa ki aiñ kiba biang. Te ka daw ki seng bhalang i ju ong ba ka shong ha ka hima ba kan shim ïa ka rai, kan rai kaei haba kam don bniat, kam don iktiar. Te kane ka dei kawei ka jingeh kaba ngi mad. Te mynta ka daw nga shim hangne kum ka ruh kum ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ïa ka District Council. Lada long kaba lah, na ka liang jong ngi shu paidbah ngi la don kumba saw san ngut ki expert ban ïarap lem ïa ka District Council ban pyndep ïa ki bill jong ki hima la kumno kumno tang hapoh shi snem ka la biang. Kata ka long ka thong ka jong ngi. Ym tang kata, haba ngi la ïarap kumta kan pynsuk ruh ïa ka advisory committee jong ka District Council ba kan pyndep kloi noh ïa ka land bill bad ïa ka clan bill. Te to nangne shakhmat ngin sangeh noh ka jingkren schedule, ka jingkwah jong nga. Ïa mynta shipor ngin sangeh noh ka jingkren article. Kaei kaba nga kwah ka long nga buh ka jingkyrpad ïa ki MLA ba don burom, MDC ba don burom, bad khamtam ïa phi ki paralok kiba dei ki press bad ki media. Nangne shakhmat ynda ba ngi la leit ban ïakynduh ïa ki, ngin buh beit ka jingkylli. Ngi ka sur paidbah ruh balei ngi mih shakhmat ba ngin buh ruh ka jingkylli. La dep ka ILP, la dep ka ktien Khasi ban pynrung ha ka Eighth Schedule, la dep ne em ka border issue, la dep ne em ka clan bill, la dep ne em ka land bill. Nangne shakhmat ngin buh noh da kata ka jingkylli. Namar kajuh shi kajuh ngin shu ïakren. Kumba nga phai biang shuh shi kajuh, kum ka border issue, 25 sien la ïashong meeting. La shu lut kai tang ka bai sha. Hooid, ym lah len khlem meeting, ym lah ban pyndep ïa kita baroh. Te kane la shu lut kai ka por. Te kane ka long ka jingkyntu ba nangne shakhmat ngin ym ïakren shuh ïa kajuh shi kajuh. Ka sur jong paidbah ka don ïa ka thong ba nangne shakhmat ngin buh ka jingkylli, lano ngin ïoh noh ïa ka land bill, lano ngin ïoh noh ïa ka clan bill, lano ngin ïoh noh ïa ka ILP, lano ngin ïoh noh ïa ka ktien Khasi, lano yn dep noh ïa ka boundary. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te ka message kaba khatduh kaba nga don ban ai ha kane ka por ka long, kum ka sur jong paidbah nga buh hangne, ko ki MLA, ki MDC kiba don ka jingsngew ïa ri, sngewbha ban pynitan kawei ka dak ban thungkam noh ïa i lok jong Bah Lurshai Hynñiewta. Kata ka long ban pyni, bapli ngi i kumno. Ngi kwah ba kata ka dei kawei ka message. Ka message kaba ar ka long ba na ka sur paidbah ngin sa khot ïa u Sirdarship jong ka Hima Mawlong ban ïakren halor jong kane. Ka message kaba lai pat ka long kaba nga buh lyngkot hangne. Namar ngi la kren ïa ka development mynne jong ka border baroh kawei. Hynrei nga buh ruh hangne kum ka jingkyrpad ïa i Bah Duh Prestone ba long Deputy Chief Minister. Namar ngi i ba ka jingkieng Damsait ka don pdeng ka jingma. Pyndep noh ïa ka four lane na Damsait haduh Mawlai shuwa 2023. Nangta nangne na poh Police Bazar haduh Governor House shuwa 2023. Ine dei kam ba i Bah Deputy Chief Minister um burom u lah ban leh. Ine i long iba ngai. Phi lah ban thung syntiew na khmat ka la attract pat ïa ki tourist. Ine i long ki khubor iba lyngkot ba na ka sur paidbah ba ngin ym ban shuh ïa kajuh shi kajuh. Kine ki long kiba nga pashat ha khmat jong phi ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad sa kaba khatduh nga mut ban ong, sngewbha ban pynkylla ktien Khasi noh. Pynkylla ktien Khasi noh ïa ka Meghalaya Transfer of Land and Regulation Act 1971, kaba la notify da Bah Martin M Majaw, bym kwah Duar Blei, ha ka 7 tarik jong u bnai June jong ka snem 1978. Ka ong kumno katu ka Act? Ka ong ba ki bar jylla lane ki bym dei riewlum kim lah ban thied jaka hapoh ka Ri Khasi. Teng teng ki rangbah shnong ki ai ïa ka sign ïa ka seal, khlem tip, ki shu ong, oh, shnong jong ngi ym shah ban thoh jaka, kiwei, oh, jong ngi shah. Hynrei da ka burom katu ka lait tang ka European. Te baroh ki jaka ka ïeng kumta. Ngi kwah ba kine ki aiñ dei ban ïoh copy bad kylla Khasi noh. Ai copy sha ki Sirdarship, sha ki Syiem, ki Lyngdoh, ki Waradar, ki Dolloi bad kumta ter ter. Kane ka long ka jingthrang ka jong ngi. Namar balei? Ai copy ruh wat sha ki khun samla kiba long ka lawei jong ka ri. Namar ngi i ba ha ki khun samla ka don ka ïit khmih jong ka jaitbynriew. Te kane ka long ka jingkwah jong nga namar haba ki ïoh ïa ka aiñ ha ka kti, ki lah ban leh. Ka jingthmu ba ngi la ïakynduh ïa kine ki political party iwei hadien iwei, ka dei tang kawei hi, ba kine ki issue kiba kham heh, kham donkam kyrkieh, ba la sahteng la ki bun bun phew snem, ka shong beit ha ka political will ba lah ban pynurlong ïa kine. Te na kata ka daw ngi kwah ïa ka jingïatreilang jong ki seng saiñ hima sima baroh. Khlem ka jingmynjur lang jong kine, ngin ym ïoh ILP, u pud u saw un ym beit shuh, ka ktien Khasi kan ym ïoh ban rung ha ka khrit kaba phra jong ka constitution jong ka ri India. Na kata ka daw ngi ïakynduh, kum la batai i chairman, sa ar tylli ki party ngi hap ïakynduh. Bad nangne shakhmat ma ngi kum ka kynhun jong ka sur u paidbah bad u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep baroh hi kin phai khmat beit thik sha kine ki political party baroh. Kaei kaba ki la kular ha ka por ba ki ïakhun ïa ka election, kaei kaba ki la thoh ha ki manifesto ki jong ki, kaei kaba ki la khlei sha u paidbah halor kine ki lai tylli ki mat, ngi kwah ba u paidbah hi un ïohi ba ka don ne em ka jingshimkhia. Namar lada kine ki lai tylli ki issue kin ym urlong ha kine ki khyndiat por kiba kyrkieh, kan paw shai kdar ba kine ki political party baroh kynthup lang ïa baroh kine ki regional bad ki national party ruh, kan thew beit ba ka dei tang ka jingleh buit politics ka jong ki na ka bynta ban jop tang ïa ka election. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka mat rem shaduh ruh kam lei lei, hynrei ka jingthmu jong ki kan sa paw shai kdar. Te kane ka message ka dei ïa kine ki political party baroh. kiba bun ba nga la ïakynduh, ka jingkren ka long kaba sngewtynnat beit kawei hadien kawei, kam don kawei ruh ka political party kaba ïakren da kumwei pat. Hynrei ka ktien ka la biang, hynrei nangne shakhmat ka dei sa ka kam. Te ka jingkyrpad ïa ki political party ba nga la dep ban ïakynduh ba u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep hi ki ap khmih lynti beit ïa kata ka kam kaba ki kin leh halor kine ki lai tylli ki issue.